Kita kiba long ki seng bhalang, kita kiba long ki nongïalam ha ki seng bhalang, kita kiba long ki nongïalam ha ki seng lehnoh, ki la ïoh ka lad ban long hapoh Secretariat, ki kit ïa ka jong ka deity, ïa ka jong ka kamram, ïa ka jong ka jingkit khlieh. Balei? Paw ïa ka jingsngew bym sngewtynnat. Kaei kaba khamtam ba ngi i mynnin ha ki news lyngba ka jingkren jong Bah Adelbert pyrshah ïa ki seng bhalang. Mo, ba ka jingkren jong i ka long ba, ka jingkynnoh jong i ka long ba ynda la poi hapoh Secretariat, ki jah lut ki nongrim, ki jah lut ki issue. Na ka liang jong ngi ka seng HNF, ngi ruh ngim don daw, ngim don kano kano ka daw bad ki. Hynrei ka long ba kin kynthoh ïa kita ki seng bhalang, na ka liang jong ngi ruh ngim sngewtynnat. Lada ki don kano kano ka issue, lada ki don kano kano ka jingsngewkhia na bynta ka jaitbynriew, te ma ki ruh ki dei ban ïeng ha la ka jong ka nongrim. Namar ngi ruh ngi khlem kynthoh ei ei kum ki seng bhalang sha kita ki political party. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kwah ban kylli Bah Adelbert, mano kita kiba la poi hapoh Secretariat kiba jah lut ïa kita ki issue, ba jah lut ïa kita ki nongrim? Mano kita ki seng lehnoh ruh? Hynrei nga kwah ban kren shai hangne ba ngi la poi mynta la 50 snem ngi la ïoh ïa ka jylla lajong. Ngi i ki party ruh lum kiba mih na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka por sha kawei ka por ki party. Bad nga shu kwah ban kren ïa kane, ngam kwah ban kren pyrshah ei, hynrei nga shu kwah ban ong ba khlem poi ruh ma ki shano shano ruh. Ma ngi ki seng bhalang, phi kynnoh ba ynda ngi la poi ha Secretariat ngi klet noh ïa kiei kiei baroh. Te mano hi kita kiba poi ha Secretariat? Ka Secretariat ka dei tang ka jaka kaba ngi ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi dawa ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Ngi ïeng na bynta ka jaitbynriew. Phi shu kynnoh ïa kita ki seng bhalang, nga kwah ban ong shai, ki political party sa shisien kiba la 50 snem ngi ïoh jylla, katno tylli kiba dang don bad katno tylli kiba la jah. Dang mih shuh shuh ki party lei, ngan ong ïa phi, dang ka long ba pharia ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kawei pat ki party na shabar ban wan ban suk khlieh hangne bad ban form government. Nga kwah ban kren shai ba ki paidbah kim dei ban shu leh shongshit, ki paidbah kim dei ban shu ngeit kulmar, ki dei ban don ïa ka nongrim. Namar don kiba shim kabu ba la jan sha ka election, ba la jan sha kane katai. Namar nga hap kren ïa kata namar phi la kynthoh ïa ngi. Phi la kren ïa ngi ba ngi long kumta, ngi long kumta. Te na ka liang ka jong ngi ruh ngi hap ban kren, ngi hap ban kren ïa ka jingshisha kaba ngi ïohi. Haei ka jaitbynriew jong ngi ka poi? Hano kito ki party rilum? Katno tylli ki party rilum kiba don mynta? Katno tylli kiba la khylliap lama? Bad nga ngeit skhem ba kin sa dang don ruh ban khylliap lama nangne shakhmat. Namar nga kwah ban ong shai ïa phi ba ka jaitbynriew jong ngi dei kam don ka jingïatylli. La phi peit ha ki political party, ha? Balei ba don haduh san hynriew hynñiew tylli ki party rilum, hynrei ym don pat kawei ruh kaba lah ban ong ïateh song ne ban ïalong kawei, ban ïakhun lang na bynta ka issue jong ngi. Namar ba ka jaitbynriew jong ngi baroh khoit ki kwah ban long nongïalam. Baroh khoit ki kwah leadership. Ki paidbah ki dei ban husiar bha khamtam eh kine ki briew kiba la ryngkang kum kito ki shrieh na kawei dieng sha kawei dieng, kiba la jump na kawei ka party sha kawei party, ki dei ban husiar bha ki paidbah kine. Balei kim ïeh ïa kito party? Ki ong hana ba ka nongrim jong ki kumta, ka nongrim, balei ka nongrim jong ki ka long kaba, ka nongrim jong ki ka dei 100 na 100 ba bha. Nga kwah ban kren shai ba phim dei ban kynthoh ïa ngi ki seng bhalang. Ngim sngewtynnat bad ngi sngewsih. Kren lada phi kren, kren ïa ka nongrim la jong, kren ïa ka party la jong, wat nym kren ïa ngi ki seng bhalang. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ym don ki seng bhalang kiba don long genuine, shaei ka jaitbynriew jong ngi ka don? Kum nga ong ïa phi mynne, katno tylli ki political party, katno tylli ki party rilum kiba la jah noh, hynrei peit mynta kum ka KSU, la katno snem ka KSU ka dang ïaineh ban ïada ka jaitbynriew, ka dang ïaineh ban ïada ka jaitbynriew. Ka HNF mynta ka la don 27 snem, ngi dang ïaineh ban ïada ka jaitbynriew. Hynrei nga kwah ban kylli kito ki political party kein, katno tylli ki la mih? Katno tylli la mih political party shano? Te shuwa ban phin kren, shuwa ban phin kynthoh, shuwa ban phin kren ïa ngi ki seng bhalang, nga kwah ban kren shai kane, kren ïa ka nongrim la jong, nai kynthoh ei ei ïa ngi. Namar ngi ngim sngewtynnat, ngim don bynta ruh bad kita ki political party, ngim pat ïapeiñ ïa ka issue jaitbynriew. Kaei ba ka jaitbynriew ka mad ka jingeh, lada ki paidbah ki wan sha ngi ki seng bhalang, ngi long ready, ngi long la kloi. Bad nga kwah ban buh kane, kat Kine tylli ki political party ki seng ri lum, hato la ju don em kiba la shah kem na bynta ka daw ba ka jaitbynriew? Phi peit ha ki nong, phi peit ïa ki seng bhalang, katno ngut kiba la shah kem, katno ngut kiba la shah pynngat case, katno ngut kiba la shah pyntieng pynsmiej na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Hynrei nga kwah ban kren, lada phi kwah ban kren, phi don kano kano ki nongrim ban ïeng ban na bynta ka issue ka jaitbynriew, leh ïa kata, nai kynthoh ïa ngi, ngim sngewtynnat. Na kata ka daw ngi kyntu ïa Bah Ladbad bad ïa ka seng VPP ba sngewbha nai kren ei shaphang jong ngi seng bhalang. Ngi pat kren ei ei ïa phi. Phi don ka nongrim ban ïa pynkhih paidbah, phi don ka nongrim phi kwah ban kren ki issue ban ïa kren ïa paidbah ban pynlong ki meeting, ngim don ei ban pyrshah phi, ngim kren pyrshah ïa phi. Te ma phi kren phi la sdang te ngi ruh ngim ban sdang. Ka dei kaei ka jingmih jong ka VPP nga ngam tip. Te ma ka long ba nga kwah ban kren beit tang kane kawei. Ka long ba ym dei ba ïeit jaitbynriew tang kita ki VPP ne UDP ne kita ki party ri lum. Ngi ki seng bhalang ba long genuine ki la don haduh mynta kiba ïada kiba long ka stieh jong ka jaitbynriew. Ka jingmih jong ki nga ngam tip kaei ka nongrim, mynno ki form, mynno ki seng. Hynrei nga ju ong ïa phi barabor, naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla la jong, to ñiew ma phi katno tylli ki seng, ki party ki la mih. Te mynta ngim tip ïa kane, peit nga shu ai nuksa kum ka PDF. Nga hap ban kren, ma ym dei ban kynthoh, dei la khliap la ma. Phi peit ka HSPDP ruh, hajuh sha juh. Phi peit ka UDP ruh, ha, kumjuh sha kumjuh. Phi peit naduh mynshuwa kata, ka PDM ruh ba la mih, mo. Te ki, ngam dei ban kren kynthoh ïa ki, hynrei khlem poi te shano shano. Nga ong ïa phi lada dang mih shuh shuh ki party ba ma ba dang long ban pharia pat ïa ka jaitbynriew phi. Pharia ïa ka jaitbynriew ka long ïoh shim kabu da kiwei pat ki party ba nabar kiwa. Peit nga ong ïa phi ba ha ka ri jong ngi ki Khasi jong ngi dei baroh khoit ngi kwah ban long nongïalam. Ngim kwah ban long nongbud te. Ngi baroh khoit ngi kwah ban long president. Ha? Hynrei ngi kwah ban kren shai ba nga ruh la nga dei tang president jong ka East Khasi Hills ruh, lada don ba kham stad, lada don ba kham lah ban trei ïa ka kam nga hap ban bud ïa kita. Namar ba, balei nga hap kren ïa kata, namar phi la sdang de ban kynthoh ïa ngi ki seng bhalang. Nga ngam sngewtynnat. Namar nga ruh nga dei seng bhalang bad nga ham pat ïa compromise ïa kano kano ka issue ba ka jaitbynriew bad ngim pat die ruh ïa ka jaitbynriew ruh mynta. Phi ong ïeit jaitbynriew. Naduh ki por kiba 50 snem phi peit kum jong Bah Bul shah tied. Ha, shah bom namar ka daw ba jong ka jaitbynriew. Phi peit haba hapoh Mukroh mynno ki mih kita ki briew. Ha? Kiba shu mih mynta ba tang shi bnai ar bnai, ba tang da ki shi snem ar snem kiba ngim ithuh ki mih na kyndong kynsrud kiba shu ong ïeit jaitbynriew. Ym dei te ba ïeit jaitbynriew tang kitu political party. Ngam kren ei kata ka jingmih jong VPP, ka nongrim jong ka ngam tip bad ngam don bynta ïa ngi ruh bad kata ka NPP. Hynrei kaei kaba ngi sngewsih ka long phi kren ïa ngi ki seng bhalang ïa ngam tip. Hato kane ka jingkren, ka jingkren ngi dei ki seng bhalang, ngi dei ki pressure group. Phi kren te ngi kata. Phi kynnoh te mano ba mong. Ha? Lada phi ong ba kita kiba la bud long ha secretariat, ba la rung ha secretariat, ta to jer ka kyrteng kan, phi ithuh te kita. Ha? Jer ka kyrteng kita mano uta ba la long nongïalam seng bhalang ba la ïa compromise ïa ki issue jaitbynriew, ba la len ïa ka jaitbynriew, to kren beit direct ïa uta kan personal. Balei phi kren pat ïa kita ki seng bhalang? Lada phi, nga kwah ban ong phi, lada phi la poi hapoh ka platform phi hap pyntyngkan phi leh shyntur. Namar phi shisien ba phi slip mut ka wanrah ka jingsngewsih. Lada phi kren ïa kaba bha ka wanrah ïa ka jingtei kan. Ngi ngim sngewtynnat kum ka seng HNF phi kren kumto. Kren phi pynshai ïa u shu paidbah phi lane shu leh. Ngim tip phi sdang kumno kaei kata ka VPP, hynrei tang kawei ka long nai kynthoh ïa. Namar ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta hi ngan ong biang ïa phi shisien, naduh ba ïoh ka jylla la jong, katno tylli ki party ki poi bad khlem lah ban poi ïa shano shano, wat tang ban bat bad u synshar lakam ruh khlem ïoh mynta. Nongïalam. Kita ki seng lehnoh ki underground mo. Kumta phi i ba HNLC sdang wan wan sha ka miej jong jingkren ïasuk. Phi ba phin shu kynthoh nga kam bha te, khlem nongrim. Mynta phi ngan ong ïa phi, katno ka HNLC ka la suffer namar ka jaitbynriew pat. Ha? Phi kynmaw mynshwa ba ka dang don ka HNLC, ka dang khlaiñ ka HNLC, ym ju don kita ki rape case. Ha? Ha? Ym ju don kita ki gunda kiba leh tam ba leh kumne kumtai. Ha? Wat haduh mynshuwa ngan ïathuh ïa phi ka shongkha shongman haba dang don ka HNLC. Ngan ong ïa phi, ki wat u shynrang ban ïa phet lok u tieng te. Ha, namar ma ki ai, ym dei ba ki ong ki pynïap ne ki siat, ki ai jingsneng. Long kaba ngi i la dep jia, kito ki 1990 mo. Hynrei mynta phin shu kynnoh ïa kita ki seng lehnoh, ki seng kai khlaw kiba la poi secretariat ki jah noh, kata ngim sngewtynnat. Ïano nga kwah ban kylli ïa u, uei uta u lehnoh? Ha? Uei uta u nongïalam seng lehnoh u poi kumta ba leh kumta. U hap pynshai kiba kren ïa kata. Namar phin shu kren khlem ka nongrim ha suiñ, phi kan pynmong, kan pynhot, kan sngewsih.